Ngi la ïohsngew ïa ki ktien kiba pule ha kane ka por. Ai ba kine ki dieng kin pynmih ïa la ki jong ki syntiew, ki soh bad ki symbai. Kin lah ruh ban pynroi, ban pynsan bad ban nang kharoi ha kane ka pyrthei. Ma ngi te kum ki briew, ngi da duwai ba men isynei ban ai ha ngi ka bor ban sngewthuh, ban sumar ïa ki dieng ki siej bad ki sawdong sawkun jong kane ka pyrthei kaba ngi im. Ai ba kin long ki nongïarap na ka bynta ka jingim ka jong ngi hi. To isynei ban kyrkhu ïa ka balang ka jong me hangne, kaba la pdiang bad kaba la don ka jingkitkhlieh na ka bynta ban shah ïa ka district ba kan pyndep ïa kane ka program. Kyrkhu ruh ïa i nongmihkhmat jong ngi, ïa ki officers ki jong ngi, hooid ruh ïa ki riew rangbah jong ka district, ki pastor, kumjuh ki tymmen basan bad ki dkhot jong kane ka SELD sub committee. Ngi lah ban ïa shaphrang nangne shakhmat. To isynei ban pdiang ïa kine ki jingduwai kiba lyngkot lyngba U Trai jong ngi U Jisu ngi duwai. Amen.